Ngai kublai fi sa shise da ga kertang ga bathiang tam ga jong trai jisu na pediang so bai fi sa ga ba shash kore ga ktien ga jong blai un kur hui fi hagani ga kenti ga bamanta dan krani ga ktien jong blai ko mga chukrani ga fi ga chi hikai namar bangala akran arsian hini gi tayo bala dap fangi si ga ba khaddo mentangan le na sigwe pat ki balom ga ji hikai Amar ko mga loang ifi, kini gising iba khado, ini gising iba don kam ya ka jing syakri kitian blay, ka ba ka ba khlan, ka ba laban besar. Ngangay, haba fi pe iki jingkran, jong ilaman ka channel, kanang ka ba besar, ya ka kitian ka jong blay. Kendi ala sing asukwa ban ong hang ne. Kadai ka ba smosi, ba ki ba bon ki kristan, haba ki pe, ya ka nono ka jingkran. Ki pe la si, ka rukam snap, ya ka kitian jong blay ka long bay, daga jing sngaw jong ki. Kata kata ga jingmot aba pun khi ki ne ga sentiment ga jangki singa chu ai nuksa lada crunch pang adhar o baro shibon ki bre ki mot ken shibon ki ne pe abo nang walai pe ya wal isha ba tien chong live pe chapo ka ga youtube ne hang no da ta ga jingmot pe ro she ga tien chong play what pe ya ga what pe tang gi jingkran gi bre gi si wa khat do ro dei pe ya gi jingkran gi ba te ru e ga jingim ga jong fi de hata fini onong rem na kutian ka chong oblay tito oblay kur khui fini ga puar kata long tang ga jingkan tu janga na ga don wat changa paro tingin lai na sa kutian chong oblay ka bangadon bang fini ga puar kata ngine fai sa ka Salm Kaba Nyngkong na ai kerten kum ta hi ni ga jingkran ga jingikai janga menta aga ni ga puar menta na ai kerten kum ta hi ka Salm Kaba Nyngkong na ga ni Salm Kaba Nyngkong fini i ka dor jong obreo ba shakri blay Nada keren yangi menta, yangi kristan menta, hagani gaya jang gajing ai. Kani ka Salm Kaba Nyngkong ka fini ka ai ka dor jang o kristan la niga kristan ka basisha. Fini ina do ka dor ngam mor banang fini ina do basdam. Hado ba onda hado bang inda poish habanang haga jinkman ka kraw. La ring dor la picture la draw dor ni ka Salm Kaba Nyngkong. Ngai gani ka tien kan ker khui fi ngan si sem. Kalau kau besar kau tay ke jinglong men sim jang fi. Tiada oblen ker khui fi ni kau puat. Ini sedang ngan lek kau kat dekat. Tuang ini sedang. Kat dekat banding kong. So kau tahu beri ubam ya ke jing selagi baman lem ni ubam yang gelenting nang pop lem ni ubam shong haga jing shong ki berkheben. Kababu kong so kau tahu ubam ya haga lenting baman. Ubam yang ya ke jing selagi baman ubam yang gelenting nang pop. Ubam shang ga jaka shang gi bar khebe lai ligi ktien gi ba filap nang ni la se ka ba ngap te pisap no la se pisap no nei lai ligi ktien nang ni dan ong ya yang shang ya yang bat shang kan ma ubam man la da yele ngi un wan ban ya shua se ha ga jingmot ke jeni nang ta pa de on sa pen yang ngi pa on sa pen shang to ngak pa ni fini ga por snap ba Fi ka ega ba ngakwa pa ni fini ga pore gane. U kristan na ne ubri ba shakre blay. Ude ta ubri ubam ya sho ge jing sla jing ge bamman. Kamu wat ubam pelut por sho isfam ki ai ba kenjo do ba kenjo per Thailand de ban ya pelut por hangta. La dei ba ki wei ba ki parolok la ne ba no pelut por ba kita ki brio ki ba hagata ga ru kom banlang hage jing ka ba silong kenjo do kum to. Ni ngan kerana ka jing im shimat kabamur wala da kanu ka jingmot ka wanmi haka jingmot ka jabu ka bakin jado unum tre banya sala ka ba ka tin jom le kam ubam yang haka lanti ki nong pop fi ngap ka fi ba ong yang ka mot la ple jingmot kala dan ka jing sautana dadang ka kerana ka jingmot jingi Lada kan no jingmot ka bam khuat ke jingmot bukan jado kawan hangi. Lada ong yang kamu ngin asang pelai jingmot kala asang yo ai ke jingmot changi. Nang ada ketian job le kam ubam shong ke jaga shong iber khebe. Ndala shong le kamu la sate. Kamu kata ka basniu kala ate. Tinaman kata ka ketian job le hang ni ka Bible kam ubam ya ai ke jing selagi bamman. Ubam yang lenti ke nampok, ubam shong ke jaga shong jong ki berkheben. Kemau paralok ngako ai fini por utare kristan. Ladang akran lengkot yang ni kat
Kaba Nyngkong kani ka dukhat Kaba Nyngkong ka aya ka dur jong ka jingkala ka bomot ka shisha bau tau brio kata ka brio kala phai sho blai kala kala ka bomot la phai kala dan ka jingkala ha jingniam jingki kimtra asyo ban slab obaman kimtra asyo ban ya mo galanti ban yang galanti jong ke nong pop kimtra asyo ban ya ban shong ga jaga shong ge ber kheben kama ban ong shong ge jaga shong ber kheben ke de tian ka ba don kam ba yangi fi inga ko ban fi ne por fi aba ong shong ge jaga shong ber kheben fi tem nem te ba ka bale e ka pop kare ka bang ir kheben ni iben ya ublay ni iben ya ka jingkhat ye chong ublay na jiu asngau si dan gibreu ong kum ne kala banon ki bahayeng ki bakila kala bomot siang ne ni that nya kendu itu tang sia kendu itu ti ong be jisu kala bomot si kala ka bomot dan ki tang ki breu bala apa he jaka ka bokum kata ki bala shong ki ba ubaman ola yo ban te yaki kabala de ki asang ga jing slok ki asang ka ya ka jingkran ya ka tien jong le ka jing slok ban club mod kim so tanat show dan ki breu ngi dan ki betan tension o ki jing seng da don ki jing seng la hagi snong jong ki sang ni kelot man dan ki breu tang ki bakran da fitep kita ki breu komot kadai ka ba jing milen basniu ka la te bhai ki komot ikum bakim dan jing so tanat show ban sa skor ga tien jong play fina marta ka daw ngan ai fini ga por parla u kristan long kumta nila alait na kataw sa taw klamte asya ngi mdei tamba wala mdei tamba ushupu mdei tamba ngim shang shu ngim dei ro kibayan na fila apre Jesus Christ ga jem fi klam yang shu lanti nong po nang ta pa de phim don hilu bani ya mani slab ro baman fila kala baman fila shakri utra ta de ga dor jong ga jingla baman ka shisha ka ba a ka khot ka ba ar kong kumne Henry uba ka jing soba jong ka ha ga hukum jong utra ba ka hukum jong u berkhat senyasni. Shobangan ong ya ni ga khat ka ba ar. Ka ba ngakwa ba na fini ga por paral ka de kene. Wat sange tang ha ga jing kala ka bomot. Ha ba fisha kriblai. Ka de ga ba snowsi ba shibon ki breu an ha ba ki kala mot I kum ba ki kot katta. Fitep ka ba ar ka ba u kristan ude ba niyo. An ha ba ula kala mot ula fa show blai kum ba ti ga khat ba Nyngkong. Ude ban don ga ktian jong play ude ban long interested ude ban smotna kani ga khat kong uba ka jing so bha jong ka hukum jong trai pat klat paralo ka jing shai jong ka jing shai men sial ka bangila ani ga jing jing dang tang ko ga ta de ga ktian jong play ngim don jing shai ne ka nom rem jing de ga ktian jong play sam pa ka kandai de khat pasan David ruai tu ang ka ktian jong ga long sharak hi jat jong ka jing shai ki lenti a jong utrai jing hi ba okre ne ka nomre mi ga ktian jong play ha Lukas ka lang bandri go khat ka basaw ku fra tangan da plate ga Bible tangan puli ga ta pe ba utrai jing hi ba okre ne ka nomre mi ga ktian jong play wa ni gi khat ga sno wang ni ktian ba sno ta na ha sna ba utrai jing hi ong kum ne ulong kum brio bala te ga yem bala ti ba bala ngam jile ba uba seng nomre ma lo ro mausian te ha ba ka jaga jing shlei ka ka la sho kar thap ba ka ta ga yem Nrai kam la shu ban pen khi ka na bala pen shong nong ri me ka halo jong mausia ubre wa dal nong rim ne ga tien jong blai mla ban pen khi da le da na no si sian la da fi la club mon fi apre ng Jesus Christ kam ko tangka ta ga jeng Krista ka step ka ba ar ne mau jang ba ar ka de bang idon ide ban don ga tien jong le ga jim ide ban snot na ide ban ga jing sot na ga tien jong le na mar ta ka daw ngan kem tu fi ne ga por Wat pe pan puli ga tien jong le mala kasi ga jim jong fi nanta yabe sha ga bayu asnga ga tien jong play la shai ka bangi dan non ga ne ga jing du ban plong je sen ngi don kala ban ye sen ni fi don kala ban ye sen ni fi don kala ban pe gi YouTube ban pe gi jingkran ki brio jong play la sha da la play ga je sen na kwa ba fi por wat pe na ga bale je sen ban asnga ga tien ga jong play namar nga na sai sen ubrio ubashakribly omde tam okala bomot u don ro ude ban don re tien jong play ka balai ga khat kom kom des ka ba ka balai ti onong ku mudeng bala thungarot ki wa om ubasei uso ala ki ayom ba ki slajamuru kam tlor no andre ba ka eke baro ka ba ule kan man ba ka balai para lo ka ba ngakwa pa na fini ko por ga de gane
anda fila don e gaktian jong ble ke jing im jong fi don long rem e gaktian jong le da snap ha anda fi don long rem na gaktian jong ble fi don gaktian jong le ke jing jong fi phin long ku diem ba thong rot ki wa udiem ba don harot jang ka wa kham yap namar ki thie chu ki biang ban yo ban kejet ya ka jong tu ka wa wala kan dei tang ka wa du ju kala biang ban pen im ban ai jing tengan yo tu dia para lok kaniga dokhat ka ba ar ka kren yo dia ka kren ni gisla ka kren yo soro kisla asi kisla ngin ring jing mon au dia kisla yo dia kilong ka jing itana kisla yo dia kilong kumba phongjan mangi kibriu udieng la dau he kanu la da don sla shbo udon ta kitana ulong udieng thnra mu ba he non jing itana dai ria kisla ga de jing itana kan mau para la da fila don gaktian jong la he ga jing jong fi nga kwa ba ni fi ga por kibriu kin itana te fi kin itana e ka jing long jing im jong fi kata de jing long kristan para lo ta de jing long kristan kin itana nang ta gaktian jong le gong uso liu dia bodan kiro harut ki o mu sei so ala ki ayong uso para lo Ukraina ka identity mo ya ka jingpani thu habangi long kristan ada ki bro ki ya kendo bangi ya dei kam ya dei jam bangi ya treyak ta bangi la ki lap ek jing ba kilap ek jing be kilap ek jing mo ha kata rukom kamot ki so thu ya ki so de bakum no bangi pen ni amatra hatu film ju kan mau ya ke ba try on fi kan mau kan lang ko ban riu kan khat pasau jang kalau nak bandri dekat besar jang Lukas uji sekres wang tu wang ya udiang lah itu na uso aja mu asa tu nganda play ka Bible kan ngada jing ku ni ka por nganda puli ka tiang ki bo try bo kranang tu na gini tiang ki basau tu na ki bai ai ga jing mot ka ba kraw do kata senga ba ga tiang jong play kom ni riu sau jang Lukas namar ya udiang baro on itu na uso aja mu hi na ba kim ju khe ki so dombor na ki ding sha lem ni kim ju khe uso wan aya ya uso wan na ke lao lo nong ding sha kan mau ya udiang la itu na uso aja mu hi para lo ka jinglang kristan kadai ka bang ilang ko budiang bala thong rot ki wa ngidon ki sla ka ki brio kin itnak namar bali ngila kala ka jingim jungi re ka ba bot nang ta ka ngidon ki so anang ya ki ya kendo ban ngi anda ya dei kam dei jam lane ha ga ta rukom kin so tho bang ngidon ki so ki da itu ki da yo isha ga jingkala jong ga jinglong jingim jungi kamot ka bang ngamot anang kamot ki yo I ka jingbait si asngon am ki brio kin ong kom ni oh itu brio ngala itu la aslam ngashi te baila ngashi asngong oh ila kala ka bomot shakriyo play ka ba kibrio ki so hon ka dei ba anda ki ya kendo ki ya dei kam dei jambar utaw brio lan ba kata ka brio te ko banga yo I plan ka long kumta dei kam utu brio okay ba bet sha tu thoi si ki kristan ki ba sha para lok ma kwa ba ni fini ka por kan mau ki so ki kran ka identity chimi ki kran ka ega bangi ni kam ni la de bangi la singan chu anek sai fi ada uno brio umpat ju yu ding so phan ada upoisha bohoi tani upoisha riwa haka por lior baso so phan phim dadan kam ngim dadan kam phim dadan kam bat pani thu na uni so phan riki so phan ni gi baso auto diem long no kumban shi ono kila pani thu elde ba auto diem la pani thu elde banga de ding so phan para lo manai sisen ya kristan ro de ba itu na so ajamu kata de ga ktian ka bodon kam kade ga basusi ada ni gi kristan ni kham sei gi so ajam ga jin kala bobot kum ong try chami to kata de ga khat ka balai ke ga khat ka basau ka khat ka basau kom ki bamman kim long kum ta andre ki long kum ustat ubala jurong no da kal ya kan mo ka babu kom ubamman lani ki bamman kim long kum ta kane ga ktian bamman ne ga ktian frank on godly ki bam reu belai ti han wi ti la fe la da shimne ga tin bam man hang ne na kwa pa fina por hoi ka krani ki bre ki bale shibon ki kam ki smo trim smo shirhe re ga tin bam man hang ne kamot ru ya ki brio ki ba khlamyo e ga jingma ka jang belai ki ba ka jinglong jing im jing ki kam be akwa pa fina por ngan asisian kata re ga tin bam man ka panan kam ha ni ka bible para lok maka apa ni fine por gaktian jomple kam ubamman
ubaman umlong kumta hande ulong kumustai bala jurong no ada galea. Kenal para lok ngaka ba infinipor ubaman umdon nongrim. Namar kan nongrim jongi kran yangi kan nongrim jongi ki basakru blai kan nongrim jongi Kristan ka dei kaktian jong blai. Kada fidon nongrim na kaktian jong blai. Kam don air bala alpan ki yangi. Uwa pasal Paul abo ang inong Ephesus wang banginom long syuki kena ban pensat kenting ingi dakil air ke jingi kai baro. Tadi kan nongrim na kaktian jong blai. Namar kata daw nga ifini ka por. Tangan puli daga kitab jong Job kan yarap ingi kalau nang ba arpoi ga khat khan nyau khat pra tien jong play kong gomne ka kitab jong Job kalau nang ba arpoi ga khat khan nyau khat pra kat no sen bala penlip e ga sharp jong ubamman baka jingjin ja jong ki ga lalap yaki ba ublay usami ki jing sausi e ga jing bitar jong u bakilong kum ulam ya bakal e pat kum ustad bala kit no daga area para lok ngakwa bani fini kapor kemau ka jingki jingmut ka deya ubriu ubam shakribli ka jingki jingmut kam deya na kam deya fi kiba shakriyo blai Kristano basisha unom long ki jingmut unom long shutiyan kumto mar udan nong rim nagaktiyan ka jang blai situngan pun ko daga ba puli ka ega ba utrai jeng iwang galona ga bakalai ga khat ga bakhar janga gospel jang Matthias ki kiten ge besotna ko utrai ukran hangne dengan puli galona ga balai gospel Matthias ga khat ga bakhar kong kumno uba ka jingpe jemu ka ki kti jemu un pun khoi bharu ya ka kentem jemu bar unlum yo keu jemu halagi thiar hnre un thang yo stai de ka ding bam jile kani ga khat ga dei ga badai e yengi menta kani ga por bo blai upun khoi utrai jing upun khoi ga kentem kamot yala ga jong ga balang bayau keu unlum shaka thiar jong ka babam jukot riau state on thang ga ding ustate omdei tang ba ude ubas ting thau ubom don nong rem ubusu kit kal air ka chababe re ude ubom don jing mut ubom don jing toy uban cha thang ga ding paralok na ka bani fini ko por da dangingil ade ki keu ha ka lengkha ka jong uplay tungin me kelas state biang sa chisian da ka pamare biang sa ka porthai la ne re balit phai se pro tungin shakri utra de ga do no jingi baro ar ka jing ai jong uplay kan pan lai uplay en kur hui fi ngan ang sa chisian ada fidon ya uplay ga jing fi fidon nong rem aba fidon e ka tien jong le ga jing jong fi fidon nong rem phinom long mustai uban chuket no ka le uplay en kur hui fi ka khot ka basan Kadang kebasan kong namar kata ki bamman kin omiyang haga taga jing bishar lani ki nong pop haga jing sen ki bahok nan pulis asiwa namar kata ki bamman kin omlong kin omiyang haga taga jing bishar lemne ki nong pop haga jing sen ki bahok hangni filap atli ki tin ki badon ka mangina kremta ka jing bishar bat ka jing sen ka babel ka ni ka dekat babel kong ki bamman kin omiyang haga jing bishar Ase banga aba pule kane haba kane ga dekhat babu kong ki bamman kin omiyang ga jing bishar ngaka fin sngap ha fin song thu ba ken mau kane ga jing bishar ga baga bible ka kran hang ne ga ne ga dekhat ga basan ne ga Salm Kaba Nyngkong kam dei setia ka to ga jing bishar ka ba fi pule ha ga lan ga ba arfo jongga kitab jing pun pa ga dekhat khat we do khat san ka ba ka bible kong ka khet ka ba li ka ba uble u shong ban bishar bahaba fi pule ga dekhat ba khasan ka ong balada mano mission shan ga kerteng joki bala tho aka kata ka kitab komot ka kitab jong ga jingem on bread yaki la ne la bread yaki shak pung gading kema ga ni ga jing bishar hang ne kam dei ka ni ga jing bishar ka ong ka kitab jing pun pau ka to ga jing bishar jong ga khet ka bali namar ka to ga jing bishar jong ga khet ka bali ga ga jing bishar ka ba baro ki brio kin hapan le ban yang kita ki ba khlan priang ya Jesus Christ ki ba khlan yo ma ga jing ma ba jong play kabaga da fi puliang to kabaga bat barit bat bahria bat bakrau kini yang khmat ka khat bishar ka jong play ngan si sia ngan pun kot tang kata kan mau ka khlambot ya ka to ka jing bishar ka khat ka bali ka jong play ka to le ka ba ubrio baro opor na pania hendai ka jing bishar ka ba ka krana ne ka ba ubamman ubyo pania ka jing bishar ka ba ubamman ubyo pania ngene ka de ka ba ong pol si koren nang ba ar ka dekhat ka basan kalau nak besan kan kat sipau
Sa sisian ki korin kalau nang basan ga dekat ga shipau kaya thue kata tuangan pulis ngak baga bagong namar ga daiban penyangi baro hakmat ka jingshong bisharo Chris sa sisian namar ka daibangi ban penyangi baro hakmat ka jingshong bisharo Chris kani kan ka dai ga jing bishar ka ba ong ga sam ga ban kong ba baman unom yo ban yen ka jing bishar jong Chris ka jing bishar ai bai nom jong Chris kan mau ka tai ka jing bishar jong ka ka khat ka bali ka dai ka jing bishar ka ba rai pen ram yo brio ka ba o ka ba ki brio kin haban lesson job ding habakim nan ga kitab ka karta ga kitab jong ga jing ya regani ka jing bishar ka ba ong ka goren ka ba ngadang pule ka dai ka jing bishar ai bai nom jong Chris Paro ngiki Kristan, paro ki besyakri belai, paro ki bandang kelaba mo lagi ni kisnam. Anda habangin late on anda percaya ke sini juga cuma terangin yang hata ke cat bisa jauh Chris. Ya kan eka cat bisa jauh Chris, haga ketin kerik lakhat eka ka bima. Ka bima bafin song tu eka. Kalau kum kitu ki jingel eka sport, let's see bafi po Olympics, mau haki jingel eka sport. Begitu ki bajok eka takma lani ki bayo khusnam banengkong baar balai moyo takma kesiar takma rupa takma renong kiyang hakitu ki balong kerdan banek pediang i khusnam jongki kaktin ka to bona kaktin great bima kemau ka jing bisa jong Chris ru ka dei bon ai bai nong ka khat bisa jong Chris kam dei ka bishar pen ramingi ka dei ka ban ai bai nong yani Marta kada ma ko fi kam de ke jing bishar ka bangila ka jing bishar jong ka jing knyu akma jong le ka de ke jing bishar ai ba no Marta kada para la man fi po ngada ban ai men si me fi ka ai kai baro ba file namar jong utrai ka ba file da ka don ka ba khoi da ka don ka ba be ken ma ka don ha ga jing bu jong ublei ba ga we si ublei un ai ba no un ai reward fi Marta kada tingin tre ka don ka ba khoi tingin le namar jong ublei tingin le ka don ka ba be tingin nom le bangin yo buram le tingin le ka no tamangin yo no ka buram ne perthe ayam kata le ka kum kata ka don le kam yo ngim yo ba no erem na kwan jong ublei Marta kada na si sin da file ka no la dam yo I mano ro ai ngo yo ublei we e ga bare ai no fi ka ba pa o ko no try Marta kada ka de jing bishar ka ba ki bamman kinom yo baniang ni ma fi ban manga ki Kristan ki basisha I khun job le ngi le baniang to ke ga ba ar tien job le ka ba ar ka ba fi pule ni kong ko angum na ba ki bamman kinom yo baniang ga jing bishar le ni ki nong pa ba ka jing sang ki ba hak kan ma ga jing sang ki ba hak kinom yo se nga ka Filipor dan sibon ki ay bangan ang hangta la se dan sibon ki kay dai snap man fi ki ay ga sen gi ba tingin po lingan puli tang artli wala dan sibon ki ay kay dai tang artli kala yarap if you fin samut ko kay ta ga sen gi ba haga kitab jingkon pau kala na ka ba hinyo ka dukhat ka ba khandai ga tien jong blai kong kunne ga ba smot na ba pe kitab jing pau no manyo dukhat ba khandai Hadin kini ki ay kairu ngala kami bana kami upai ba belen ya uba uno melaban yau naki kenja ben rio ba naki jat ba naki pai lang ba naki thlit baro baki da yang akhmat kata ka khat ba akhmat u khon lang brat baki kop iki jan kop ki bati para lo yo ne sang niu yo ye ni ga jing I tho pa wang I upai ba belen bam la nyau naki jat ba naki kenja baro Bagi kop iki jan kop ki balik ka jan kop jang ka jing penyam ka jan kop jang ka jing mo jang ka hak ka jang oblay ka bang yo dau Jesus Christ nakijat riwara nakijat thlit paro ngi yang akmat jang oblay kapno ka dega jing kemen kan mau kan ni kan ja anda bau Jesus Christ ola wana ka si jo ka jeng no ngin late no anda ngi late no ngin poi hab na ngin yang sawdong ya ka kat ka jang oblay Ngin yang saudong ga kacau le ha jinkman ka wakrao ngin ko iga jankop ka bali ga jankop jong jing penim ga jankop jong hok bo bleu a hangi dau chi su kresbo try jong para ka ga jinkman ki bamman kinum yang ka ta ka jisan tangki bala side da ka snam jong try chi su na kwa bane fini ko por shakri try ka do no jong fi baro nan shakri try ka do no jong baro ka jinga ye jong blai kan palai ngi kata ka dega bakman nang ta pada
Haki Hebrew kalau nak bakat ar kat dekat arfu ar bar arfu lai kan yarap sisu ingi bangin sautu angtas ngapa? Hebrew kalau nak bakat ar kat dekat arfu ar bar arfu lai ngapa gak tian jong boleh kong kemne? Dengan polis ngapa gak babel kong kemne? Figa tian jong boleh kong kemne? Henry filawan haulom sayon. Bad haka nong ba ublay ba im. Haka Jerusalem bakin jabanan. Bad haki bon ba kipat ba angel ki bamla nyushu. Haka jesang ba kabalang jong ki bala khanin kong. Ya ki bala tho kerten habnen. Bad ha ublay unong bisa ubenrio baro. Figa ni kaktian jom le kakran kata ka jingesan ba ka General Assembly ka penankam dekat Bible kaktian faran. Ngau ko apa ni fini ka por kata ni ka jingesan ba badam dekat jikman ka Jerusalem ka batma. Fi pulir ya kata ki kitab jingpen pa. Katno kalong ka jikman hangta. Oh ngau ko apa ni fini por ka ba ko Obama nun le yang tan re ngapat fi ngin le ban yang namara sius pa fi dekat snam ka jong Jesus Christ. Compare uai ngalong menshua, compare uai filang menshua, ka ai filang menshua. Lama la saja fi dak snam ka jong utrai jong pi ba jong Jesus Christ. Ngin le ban yang na Jesus. Dia mata ka dau, kalau nang bakat kandai jong ka kitab jingpen pau. Ka kren smang ka jing kawai shong kodem jong kholang bra. Ka taro ka jingman jong ka jingasang ba. Oh nga ka ba fi nga por para lang ngin le hangta, ngin le ata. Upaman dan Jakarta. Kiba kenta iga jing it play kim dan Jakarta. Namara taga daw nga sa ifi. Nado ka dekat ka Nyngkong jangan igi kitab Salm. Ka dekat ka Nyngkong ka kran iga jing kala ka bamot. Ka jing fai show play. Ka dekat ka baar ka kran kum no bangin don nong rim. Ngin iya ja ka tin jom le bangin don nong rim. Ka dekat ka balai ka kran kum no bangin long kiba itunat kum udeng ubodon kisla. Uba imbe. Nang taw ubodon ru kiso. Kata diga jing in Krista. Ka dekat ka basau ka bangi pule ka kran kum no ba ubaman umlong kumta ukhi jimor utieng bat kumta terter Kristan ba sisau don nong rim ne ka tien champlay bar ka dekat ka basan ka kran ba kum no Kristan ne mangi Kristan ngin le bania het bisar jong Kris ka ba ursa ai bai nong namar ka e ka bangi le namar ja u bar ha ga jo ka por tien jong le ngi le ban yang ha ka jisan wah ka jingasang jong ka badap de ka jinkman ka badap de ka jinkman ka badap de ka jinkman ka bangimla ban batai daun yo thli brio ngin poisa ka dekat ka ban rio bat ka de ka badon kamphan ka dekat ban rio ba de kan mau ke ka ege bangile ekran na de ka dekat ban kong de basan ka don ka bangidon ka man snow thu pat ya ka ege dekat ban rio kong ka dekat ban rio kong no na ba utrawi thu ege lenti ki ba hok re ke lenti ki bamman kan do Ketian jong boleh kau utrai itu egalenti jong kibo hok, egalenti jong obaman kan dono. Para lok nak apa ni fini kapur. Anha bafi ngabo panang haba fila akal lah kabo man fila pediang Jesus Christ. Hatu boleh usu pediang be itu egalenti ya jengi lah dengia kumno oh ya kam dei kumta. Kan mau. Lesish ngan sedang dah kabo ong kumne shangkata. Fikan mau ni em itu ke Farsi jong khun sarong aurea ka ba filap aga Gospel Lukas menang bakhasam. Fikan mau kum ki ba ukpau ayu bo an fai sala ga jong ya. Filap lai tli bo ukpau ai. Wai ga Jacob, wai ga Sati bar wai ga Juti. Kan mau tu ke Farsi ka krens pang ublay kum no ba updiang pat yangi. Bagin lang biang ki khun jong sa chisen pat. Namar ngila adu na ga jinglong kum ki khon jong play na de wo adam ulai apa. And head lingba u Jesus Christ ngiyo be ga hapalong ki khon jong play. Kumba ka tu ka Farsi ba utrai ukran kan ma ki Farsi ki don ka spa ka ba jeliu jong ga ktien ga jong play. Kumba ukpa u ayo tu khon ya ka juti ngino me kran ga sati ba ga janko ngan ong di fitang knya ga juti. Ukpa wa ga juti kan ma haga bagandam sem haga sen ba fi kala mod fidan ga juti ba ublay ai ka ga juti ka mo ni ga juti ka kran ya ka jingalam ga jam ublay ka juti ka kran ba kum ngi de banya ka lenti ba ublay de unyalam yangi ka ba mo da hui kite onda fila sugar ublay haba filam kristan haba ngalong kristan namla bandang ya na ga jong ga mon
ngamla ban le la ka jangman ngana ban ya ek lunti na ba ka juti ka mot ublei ai ka lunti lani ai ka jingalam ka guidance ka jingalam kum no bangin ya di ka lunti marta ka daw tingin pen ko da bopuli ka sam ka balai funyo ka khot ka ba arfulai hang ne ka kan kwanra e ka jing shai kedar yangi ya kata ka bangi ya keran man ta khandia ngana si sen ka sam ka balai funyo ka khot ka ba arfulai kom no yaki jinya ubreu lapan skamutrai ba usno bah ka lanti jamo se chisen yaki jinya ubreu lapan skam da utrai ba usno bah ka lanti jamo figa gane ga khat bible gong yaki jinya da file de ga bible english kong steps of a good man kamot ke sinjam kawai po ke sinjam jam ubreu wa shakrable shisha gade ga bala bobe order bala bobe da utrai ba usno bah ka lanti ublay usnobha tangla ngiyan haga lanti ka ba ubula bo ngano si sen ublay usnobha tangla ngiyan haga lanti bo la bo baro ka bangi pulian ado khat ka baning ko hadu khat ka basan kham tam le le khat ka basan ka bakrane ka jinkman ka bakrane ka bainanga reward ka bangin sayo ka bakrane ka jinkman jang ka beneng ka bangin sayo ka bamla ban batai do thli bre ka sham e hangi menta ka ka ong ka khat ban ri ngiyan mo ka lanti jong utrai namar ta ka daw na si sen la fia e lanti jong utra wi thoi ta ka lanti upgyang sobha andre fia e la ka jong ka mon fia kum kibri ka bam shakri blai kata ka lanti jong bure ban shakri blai kan do no ublay itu kan do no dan fia kum ga ktion jong ublay fia ga jingalam jong utrai ublay updiang ublay itu bat fin le chege mam jikon ngan le chege jing bam jikon ublay kur khui fin ga por par no kata de ka sam ka banin ko ka ba pen i ka ba picture ka ba drawing yau kristan no shisha nadu go klab mot kum no boy enti hadu banda poi ha ga jinkeman ka ba kraw bo play la pan kre wat klat ya ga khat ka ban rio ba shatangin poi kamut tam ngila priya wi Jesus sisian la yang em re bang ya ka lenti ka jong ba play ya lam kat kum ktin ka jong ka kum ta ka ba ola bu lenti bang yin ya na ma ola de ai ka juti ka ma ola de ai ka jing ya lam yangi bang yin ya o blain kur khi fine ka por par la ne ka ktin ka jong o blain kur khi fine ka por ngan duai ngadwa si sisian ko pa de ka do not ka jong ba ro ablay be chunga ai baga ni ka ktian ka bang kran ka bang hikai kan kar hui ki ableja bakin so tho baga jing kristan ablay e ka dei bang ila fai shame ngila kala ga bomot nanta ngi do ni ka ktian ka jong me ablay be e chama para bang ngi do ni ka ktian jong me ka ktian chame kan pen sei so e ka jing long jing im ba ka jing im jing ong ki wei kin itnat ye ka jing long jing im jing ki ni ye ki so bang sei able nginom long ko bamman ko traban shuki jingbot bat shuti ang able namang ngidon kanong rin nagaktian ka jome ngaduay do able be e janga hallelujah ka jingim kristan ka bashisha ka de baha ka way ka singin sa yang akhmat jome try ban men ayang ye ka baino hallelujah ko pa nga sngongu eme try be e janga nga aidot sheme ka borom om tangga tangin yang ru aga gsm Chunki ru khoi upai ba belin bam la nyao namar mela sius pa ingi ka jinkeman ka bam don thli brio bala ban batai re ko pa sai sen aduai men ai bor yana men ai bor ye iwe pe boro ibe pe ini ka jinkran ini ka jinhikai men la ban ya ye ka lanti jing im kristan ka bashisha bangin le aga ta sngi ka ba menon sha ini shaka jinkeman ka ba kraw ka jamia ai gani ka ktian ka bangi kran ha gani ka por kan yarap kan ai men simably kan jing ai jame kan panla daga kerteng ka jong Jesus Christ ka duai amen ba amen ublay un ker